kubor nakaslem jong unausan hima. Presiden Rangba kahanyo trap Youth Council sengkeme ba Roy Kupar senrem habaya keren berkilat pathai kubor mentakasngi gekhat kendai terik unailur arajar arbusau ula om bakum ka seng kala keren syai bakam sya yano banwan pentut ya ka suk ka sain namar ba ka jela Meghalaya ka ka jela ka ba im hapadeng ka syong suk syong sain bat ki don belai ki jat bendre bat ki jat nyam ba pher ki ba syong basa hapo ka jela bat kani kamwan ra ya kata jingi sngow ya pher nyam ni jat bendre Henry lada don pat ne ginu ki nyam ki ba wan ban pinwet bat wan pinshit hapadeng ka wai pat kan nyam ni ka jat bendre kum ka seng kan yang persya halor kani nakaliang ka HYC kala keren syairu ba lada ka kinhon ka bathmu ban penlong ka jing ya rally haka arterik ubnai risau kum ka seng makaru kan khot bat wer ki pat ba bakin ya mi lang haka ka sngi ban penpau bakum kinong song jong ka jela Meghalaya ki persya ki breu ki ba persang ban wanra ki jingmut bat ban penshit niam bat ka jing penya pher jat benreu badulo ongru baki pat ba nong song snong jong ka jela Meghalaya ki don ya ka hok ban rai lakin bam do masine kinambam nakabasaya to kasnihi ba nimsha inu banwan ban penkut ya kasuk kasan hapo gajala kami ngide gajala ka ba irma kasuk kasan ka ba ki breu na baro jat niam ki don hangi ki le la ki jong ki niam ki kom ngim don jing fair ngim don jing penuet iki hre la dadon pa ki shit niam na kanu gajala la ni na kanu gajaka ki buan ban penshit ban pensngo fair hapring kawai gajat benre bat kawai pat hapring kawai nganyam bat kawai pat ya kata ada lele ni namsha bat ngila keren lu da kabashay bala da kini gibril kiwan banyat ya kata karali la ni banle eta ka program ko jong ki haka artrik jong taw banai jong banai Oktober kani ka jela ka jong ngila ni hani po so chulo naklang jong HYC ka along ka bakloy ban ya wer lang ya kipat ba nong song jong ka jela bangirong ini mi haka ju ka singi ban penpa bakum ka kum kinong song jong ka jela ni persya ikini beri buan ban pensyet niam lani ban penya per jat beri kum juru ban penpa ba kum kinong song jong ka jela ni don ka jong ka hok ban ra lang ngin bam do masi ni ngin bam do masi do te yaki bakum kinu bijat program ko mong oi fi to kasni le si kandai kata kasni ka bangin raki kata ka beef eating festival ka jong ni kinu festival go ni se pet dada jaba maki ki pelong si sa ta program ri kumang along mantangi loi ka jing ya ka jing penpa ka jing persya ande tang lagi HYC na ki babon kilian buat ki minister hapo kani ka sarkar kila sedang menkeren kila keren persya ya kani tinggi kmit lenti ba ka sarkar lada ka kwa ya kasuk kasan kamdai ban sya ni beri bikin wan ban kurma ni gitu atau kena sebentar India. Pi kat kum ki statement ki bangi ni yo i nakaliang ka dong ki kwa ban wan ra e kata gading sngo ba baro ni dei ban bot ya kawai kan ya. Tomot bang ni dei ban lalong akan yam ka dong ki ka bang ba ka keme ka masi kan dei ka keme jong gari ka ngir ngi hak ban ya jet lang seta. Te kata ka bomla hi ban lo. Ngi em ma kariti sen sapat ba ka constitution jong kari India ka ong bangi don ya ka hok ban mani blay kat kum ka jing sotu kat kum ka jing sobet ka dong i di Jakarta ngin persya bat ngi hot kala ban long kadai kejing persyang ma jongki ban pet la ngi kum ki nong snong jaka jela Meghalaya ngi sngo kum nu halor kani kejing wan ra ya ta sai perkhat ka jongki ti kum bakalong ngi persya bat ngin dang ya persya hi ya tada ki kwa ban pelong ya kata kari India kum kata kawai nganyam kawai gari ya kabangi mla ban pedang lele itu ngam pat yo i ka statement jong i kong April i ong in what context mangin burom ya kaniam jong ki we kala ro le si ban ong ba i ong ye ki bakin burom ya kaniam go jong i ya ka rukom go jong i tengah mla ban ong i persya ya ka comment jong i kong April na ngam simlay i in what context si kren ya kata ban burom ya kaniam ladai ong ban burom lang ya kaniam go jong i ya kata ngin pediang re ladai ong pat bangide ban burom ya kaniam go jong ki bikin aila ya ki bikin wan pensyit niam penyafer jat beriu jela jong i ta kata ka bangim la